Ubriu la thao mo un skosi bat mo un yam Andre uble ublak kurku un wan ban hiar ban hikai bada ka jing yam jong u kan wan lam ya ka jing du jing kerman sha ka jing ja thai bat ka jing pen im bom jukut sen pat ai kublai phi barok ba sutana ban pe video ne channel jangi ban ai kublai kham tam gitu barok long inong support ani kinong kerjaan berat ba yo ni channel jangi kumba phi i mentah po jong ka ni ka screen ladon kumba ar pesan hajar tam ai ki subscriber te ka jing kublai jonga ka le sabarok ki long kinong support yo ni channel jangi te ni por ba khalimat ba menta ko abanyele ko wei video ko tak balong sipang ko wei ka topik ka ba kham so tenat bat ka ba compare si sya hadu ta ka balong kat kum na ka bible kum ba ngitip ba ka bible ko long ko wei ni ikot ka ba kham phala bat ka ba kham long mastery wa bon ki jing jia ka ba kham phala ka ba don po jong ka te ka ni ka por ru ko ba nyele ko wei ka topik ka ta ka long sipang ka jing kit jing mut jong ki kerteng ki ba don po ka bible ka ba long nadu ku adam hadu jong unowa pat ngai skam ba ka ni ka topik ko mentakan long sya ka ba kham per bat ka ba kham plah hadu ta ada pisngap ha nadu ka ba sedang hadu ka bakut ka wede ber kerteng jong adam hadu unowa ka ai ka jingkit jingmut bat ka ai ka jing don ka jing yade ka jing yasno na ka wei pat kerteng ki ba don hapo jong ka bible itu mentang nya pit nya kerteng ka baningkong u adam hot ngitip barok u adam ulong ubriu baningkong ka ba uble la thau yu adam ka kerteng adam ka mut ubriu nang ta sa usat ka jingkit jingmut le ka jingmut jong ni kerteng jong usat kalong ba la thau le la bu da uble ka balai ka kerteng Inos kemut tin pareng gede mortal lene kemut banyap lene ubru banyap nanta kawan sekabasa ke kerteng kenan kejemut juga ne kerteng kenan haktin English kemut soro lene hakatin kasih pende ubas ngosi lene uban ngosi kemenyiong bat ke kerteng kebasan kalong mahalalal hakatin English kalong the blessed God lane ketin kasih pada kamut ublay bala kerku bat ke kerteng kebahan riu kolong ujarat nah ketin English kamut shall come down lane ketin kasih pada one here bat ke kerteng kebahan nyau pada inox bomut ketin parang teaching lane ketin kasih pada hikai bat ke kerteng ke pra pada kedai Mathusela hakaba hakatin English kemut his death shall bring hakatin kasih pada kemut jingyap jong u kan wan lam bat ke kerteng ke bakhandai lamex hakatin parang kemut the despairing lane hakatin kasih pada jingdu jingkerman bat ke kerteng ke bakhadu kedai ke kerteng jong u noah hakatin parang kemut ikot comfort lane salvation hakatin kasih pada kemut kajing ja thai lane kajing penim kini kilong ki kerteng jong kisipau tuli ki kerteng ki ba ka bible ka badon jing yasno na ka wei pat la batong ma ka don ka khubor ka ba phlatam ka badon lingba jong ni kerteng ka ba ai kajing phalang khamtam yangi kumki Kristan ha ba ki pule ka bible tang hang dengan guys kamba Suatu saya kedari ka ai jengmut jong gini kerteng nadu kerteng jong Adam Set Inos Kenan Mahalalel Jared Inox Mathusela Lamex bat ke kerteng jong Unoa tu mentangan persyang man konek langi gini kerteng baro kembang labu haketin kasih ubriu la thau le nebu ban yap smusi uble blakarku unwan ban hiar ban hikai kajing yap jong u kan wan lam ya kajing du jing kerman kajing jap hai ane kajing penim bat neng skam bakane kan long khubor ka phlah du ta khamtam yangi ki Kristan ki bangai skam haka bible ka balong ktin ka bakhut ki jaw blai te swa bangan sabuk lang yakini kentin baro hakadur kum ko wei ka senten na kwa ma tongin ya phai swa ya kajing tmu lane kajing mut jong gini kerteng nadu Adam hadu unowa
baningkong u Adam kamut ubriu lani ta ubriu baningkong ha ka baningkong ublei ula thau yo Adam nakadomat bat ka kerteng ke jong u ai da u ta ubriu lani kadomat pada Adam ula yai ringkat ba ublei ha ka jing itanat jong kaper Eden henrei ke jing penken lani ke jing pom ko ngu jong u yaki hukum ke jong ublei ula sya no ban be na kaper Eden bat da kapop ke bau Adam ula le Akbar Eden long baka pop kala hiar syaka perthai borok away awad wala kataru wala pedeng kata kajing bom kok ngu ku jong Adam ya ublei rei ublei udon ya jong plan kemno man penimpat ya lo jong ubreu ubala thau te kerteng ke baar kalong usat jengmut jong kerteng jong usat kalong ba balathong lani labu do ublei hadien kejing yap ke basir khai ke jong abal haka keti ke jong ukang Adam bat ka im kila kha sai uwe pat ukhun ba kila pen kerteng ya u da usat haka ba jeng mut jong u kalong bal ai da ublei bun ya nya tak lenti ka hong bat dailing ba jong u ba kata jing kerman kalawan pat haka jat benriu ukhun jong usat u inos ulawan sakni ka perthai ringkat kipop haka jing im ke jong u pat ka kerteng ke jong u kalong kajing yap lani utau badai ban yap malong badai ka por jong u maka perthai kala sedang ban khot yo ublei namar ka snguthu sai maka don pedeng kajing tlat bat ka don kam yo ublei bon yarap yaki khon jong u inos ukenan kajing mut jong kerteng ke jong u kalong kajing sngosi lani ubreu batap de kajing sngosi dai hakat por hakaba kajat benriu kadon pedeng kajing kajing jenjar bat hawa ki briu kila phat jingai no ublei kapop nang kharoi hak perthai bat kajing sosi lalong kabenta jong kajing im goman kasngi nang tawan sa kerteng jong u mahalalal komut ublei balakarku wat apdeng kata perthai ke beladap setang dagi jingdom sudah ndrei ke kerteng jong u mahalalal kapen bena badon ublei ubang dei hok ban yo ya kajing yaro bat ka long kum kata kajing sai ke barit ke bathaba ka penken mau ba ublei ru umpat semlak klet ya lagi jong ki briu nang ta sa kerteng jarat ke kerteng jarat kemut unwan hiar jarat yo jarat lakha kata ka por hakaba kajing sniu kala roi stat adu kata bat ke kerteng ke jong u ke penpau ba jinglong jingman jong ki briu kanang hiar na kapor sa kapor nang tawan sa kerteng ke jong u inox khun jong u jarat u inok ulong uba kamper long bat ka jingmut jong kerteng ke jong u kalong uba ai tilut dane uba hikai ulong ubriu uba layat bat ublei kemba lai spa snam ai bat nang ta yo isu yo ka perthai ublei ula sim no yo sebeneng bat unde sakri jong blai ubom semlamat yang kajing yap winok ulalong kum kata kadak jong kajing long perlok lani kajing kerman jong kajing iem watlah pedeng kata kajing bat kajing jenjar ke bunjai nang ta ka bafrawan sekerteng ke jong umatu sela ukun jong winok umatu sela ulong ubriuk bala im slam tam ka ba ula im hadu kandai spa an riup kandai snam mat ka jingmut jong kerteng ke jong u kalong ba ha ka ba ma u layap un sawan bat sisa dei ha kasnam ha ka ba ma u layap ka jing slei ka ba khrau kalawan nang tawan sa ka ba khandai kata kerteng ke jong u lamax ko mo du breu u bladu jingkerman khun jong u mathu sela u lamax u la im ha ka jing du jingkerman mat ka kerteng ke jong u ru kemut u breu u bladu jingkerman henrei hakaba lakhai ukhun jong u lai thu lupa ba uni ukhun jong u unwan lam yang kata jing suk na kata jing tim ke jong khandau nang tawan sa kerteng ke basipau kata kalau kerteng ke jong unowa ukhun jong ulomax unowa bat ke jing mut jong kerteng ke jong u kalong ke jing jat thai lane ke jing suk bat ke jing penim wat dah pedeng kata ka perthai ke badap da ke jing sniu sudah
ble ula jit yu nowa buun shnai kata ka yingling bat dailing ba jong u ya ka perthai la pen khuit phar da ka jing slei ko jong onowa bat dei ringkat ba onowa ba ka jat ben riu kala syam yu ka jing ko ngu yu ka jing ngej ha ka jing im ka bakanja blai bat ka jing isnai ka jong blai te ka tu mentang la pol ka benta ka bakhat du ya nginya penyesno no ikini ka jing mut jong ini kerteng paro ki bolong na du ka kerteng ka jong adam hadu unowa bat ngai skema pin sakmen sakin dit sisa ba phio i ya ka jing mut jong kini ki kerteng ubreu la thau yo u baun skosi bat ban yam henrei ublei bla kerku unwan ban hiar ban hikai bada ka jing yap ka jong u kan wan lam ya ka jing du ni kerman sa ka jing ja thai bat ka jing pen im mentang ngai lo baro ples mutu sai bakini kerteng ki kedau na ko benta jong no kini kerteng paro ki kedau bat kilong kum kata ka jing thu lupa ki bari ki ba oblei ula busu lupa na du ka por ba uthau yo adam sapang utrai lo nong pen im jing Jesus Christ ubala sha halo jong ding phna na ka benta ban ai halo jong nga jong phi ka jing suk bat yi ka jing im ko bam jukun tena benta ka ning por ngan pen kun no ne nge se sempat ha ko wi ka video kublai sibon ni phi bara